Iroi try sesin pat ngai kublei pi paro ha ka kerteng ka patyang tam ka jong ujisu te kumbang ala ong ye pi ba ublei udoni e ban ai chapi menta kasngi te ngakwa apin sngap bah bat pelet jingmot bat ngakwa ro apin ye pentrek kam ye ke e ka ba utrai u ong ye pi lang baro te ngalayo i ha jing pho sniu ba ngadon ka we ka dukan bat ha kata ka dukan ngala de ki slipper bat kidon ki rong jerngam bat ki rong blue te la don uwe ubreu uwan ban thiet te henrei ula keli kat nu ka dor ngalaya thu khandai pho tingka te ma u ulaya dai dor u ong man pan dunai kata te henrei nga klem ai batang kum ta hi ngala kendet no bat haba ngala kendet ngala keli no utrai kamut ayu trai kani utrai ru ula pensyaya nga ba pha phalong kata kanong de ya kata ka jingde ka ba kinjaman sim da ka ba ngwan ra i ki jing hikai hang ni da ka ba utrai wan ra i ka jing hikai leng ba jonga hang ni hapo kani ka YouTube bat kita pat ki ba ngap lot i ki tu ki jing hikai baro khoj bat kita pat ki ba pentre kam ya kata ka ba mot kide kita ki ba thiet kide kita ki ba thiet ya kata ka kata ka jingde ka ba ngade ka ba kinjaman sim ka ba ki kide ban yo te katu karong jerngam ka krani ka krani ka jingkermen ka rong blue ka krani ka krani ka authority ya ka ikhtiar ka ba ublei un ai te ublei u khot yangi shadu ka hispa na ka hispa person te henrai hang to ngayu i ba khandai photingka ka bomot ha ka jingya lanti jongi ki breu kat bangi ngidang ya ngin nampat kot shadu kata ka jing dap renyeng kamot kata ka jingya lanti ka jongi ka nang kiu hi hanrai uta ubala kot tang hadu khandai pho person ru ulayo ya katu ka juti katu ka slipper ka balong rong green ka ba thawe ka jingkermen kamot ka don ka jingkermen ya pi haki ki ba bansawan bat haki ki ba mentaru pilayo kata ka jingkermen bat haba pilakermen kamut ubleun ai be ye pi ya ki pi ba ki ba pi kermen kat ka ba pi sngo don kam ha ka jing don kam ka jo pi ko man la ka sngi te ka to pat ka rong blue ka thau ba kumbanga ong ye pi kat ba phimpat poi chedu ka hispa ru hanre la da phila poi tang khandai phau persen ru da ka ba phi yai pentre ka man la ka sngi ya ka ten ka jong ublei ka bangala juwan ra hang ni na ko ka por sha ko ka por ka ba mod phin yo ya ka ka ikhtiar ka ba phi i haba ublei ula kren la long lot ki baro khoj bat phiru haba phin kren kan long namar kata yale ban kren ki ba bha yale ban kren ki ba bha la da phi i ba ki khon ki ti ki jong phi ki long ki bom tip yo trai wat nam ong hu ki khon ki jong nga tip lanu ki ne klak pamut wat nam ong kam ta han re ong bet ha kerteng ka jong utrai ha ka yak ba biang ki khon ki jong nga kin sa shakri ba hai utrai la da don na pedeng jong phi mi khnyang ka dur khmat ka jong phi ong bet trai jong au ba ha priu ha kerteng jong trai ngan skhia no ngan yo e ka jing khia ada phi pang ru kren bet la da phi dok ru kren ne ka jing khu ka jong ublei ka bot ka ka ba phi phin kren ka ba mot kan urlong ye phi namar nga haba ngapang ngaju ong be hakerteng jong jisu ngane ben yok khia bat haba nga amen ngaju yo e ka jing khia kamot ublei ula ai phi ya kata ka ikhtiar lada phila long lak loi ben petre kam ye ka bangalawan ra hang ne nadu bangala sedang banwan ra kumta kitu ki bam pat pet dot ye ki video ki ba utrai ula kren lek ba jonga pet bat kitu ki balak kleru yale ban pet biang khnang bakan wan ra ya ka jingker khu ka jong ublei happy ya ka banta ka ba phidon kam ban le wat nom ya dai dor ku mutu ubrio ngal ong khandai pho tingka hanre ulaya dai dor ka mo don bun ki brio ki ong ngalai os ngeu kong hanre tang la sha ngala klet no ngalai os ngeu hanre ngam la ban le ka tu ka de ka jing ya dai dor wat nom ya dai dor habal ong khandai pho tingka ai ya kata khandai pho tingka ublei ukwa ya ka hispa person hanre la da phila kot tang khandai phoru kamut phila yo hi ya kata ka jingkermen ba phila yo hi ya kata ka ikhtiar ka ba haba phin kren kan urlong bet
tang banga kwa ban ong ye pi yele ban kran ki ki baba wat nom kran ki ki basnio nga man chua ka por ba kini ki dor kmat ka jonga ka tap do persen brokhai ha banga pet yala di hayet ngong ba ngade ka babriu ka baba briu ngong bet ngam don kini ki knyang ki ngakren bet kum tabat menta utra ula pen khia no ya nga haba nga sok po ru ngong bet ka jingpang kam dai ka jonga ka jong setan kum tang de ban khia ha kerteng jong jisu te nga khia te kum ta ken keno ka bentaru kren haba pikren ko pin yo ka iktiar haba pin kren ka kting ka jong ublei un ai pi ka iktiar kamurun ai pi ka bor ka eka ba pin le kamut pin le bet ka bor ka jong ublei ba pin le da ka bor ka jong ublei pin yo e ka jingjop namar utrai ulo ong sa ai kan ka khubor sheki khon ki jong ublei paro khot ki ba judon ha ka channel ba la da phi long lak loi mun trekam un ai happy ye ka jinkerman ba don ai happy ye ka iktiar ka jinkerman ka ba mot hisien ba phila kerman ha ba phi phila duwai ublei un pun orlong ye kata tang ba wat nom artatin ki ba artatin hi ki nom yo te ka iktiar ke eke ba phi phit kren kan orlong bet kumpau blejungi habau kren kalau urlong kabut ya piru un ai kata ka iktiar te ka debe ya pi tang ba pen pentrekam ya ka ke ba utrai ula yo ban ra ha ka ka YouTube len ba jonga na ko ka por shi ko ka por te khupor i baling kot hi ba utrai ula a changa te to ble un yo ban kur khui philang ba ro ya ro itrai